NPP Shillong City dengkat ba Roki hek kum kadak ban ai mensiam shushu ya ka samla ria kharpran ka balawan hakmat do ha ka result jong ka HSSLC Commerce ba penbenah de ke embus ha ka sep sngi palei mador kilali penkup buram bat IT ru ta ka song pisa syakate ka samla kumban chupen ken mau hang ni ka samla ria ka lawan ha ka kerdan ka banungkong do ha ka thup ki firsten kala khoni ka exam na ka school St Anthony's Higher Secondary School Shillong habakren hagani gesngi uba roki hek ulapan pau ya gajing so sarong bakasamla pule ka bade na kashnong jong u kalayo ban khe ya uso bawan ra ya kanam bat kaburom ya kashnong ka thau da gajing trei shitom jongka di tang barat ngi anak kalian jongi MPP Shillong City mat naka NPYF nang ba no dala yung ngin asubon rin kay kabangila na kalian jongi ngon aso hai ini cek basan hajar ka mo yang kanya mo ng tiyo sakmat hasil ko joki